khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Hato phi kwah ba ki jaiñ jong phi kin khuid bha? Pyndonkam da ka Oswell Soap. Phi lah ban ïoh na baroh ki dukan. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training. Phin ïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 9774456680 lane 9865261998. U MDC jong ka Mawlai Constituency u Bah Teiborlang Pathaw u la plie paidbah ïa ka jaka sait jaiñ kaba don ha Mawlai Umjapung, ïa kaba la shna lyngba ka tied grant 2020-2021 jong ka Khasi Hills Autonomous District Council. Ha kane ka sngi la ïadon lang ki bor pynïaid shnong bad ki longkmie kiba ju wan sait jaiñ ha kane ka jaka. Ha kane ka por mynta nga ai khublei ïa i Rangbah Shnong, ex-Rangbah Shnong, ki dkhot ka Executive Committee, ki Rangbah Shnong, ki longkmie, ki longkpa ba don ha kane ka por, sngewtynnat ka por ba mynta. Ïa ba la don ka jingangnud ki nongshong shnong, ïoh plie ïa ka jaka sait jaiñ, ka jingkata ka ban aiti ïa ki paidbah kiba im jakpoh ha kane ka jaka, ba ngin ïoh plie noh ïa kane ka jaka sait jaiñ, ba ngin khap. Ngi sngewnguh ïa U Blei ba hapdeng ka jingslap jong ka bneng ruh ngi la ïoh ban wan ban pyndep ïa kane ka kam, ïa kaba phi kum ki nongshong shnong jong ngi shnong la ïoh ban ai ka por ka jong phi ban wan ha kane ka jaka, ban ïadon lang, ban ïoh ban plie, ban ïoh ban aiti ïa kane ka jaka sha ki paralok lane sha kito ki longkmie ki jong ngi ba im jakpoh lyngba kane ka kam kaba ngi trei. Ka shnong Mawïong ka dei ka shnong kaba heh bha, ka shnong kaba dang donkam bun ki jingdonkam ha ki bynta ki pher pher. Ngi la trei shitom ha kine ki saw snem ba la leit noh lyngba ka jingpynïakynduh ïa ki nongïalam shnong bad ka bor sorkar ban pyrkhat na ka bynta kumno ban pynkhlaiñ, ban pynwandur ïa ka shnong ka thaw lyngba ka jingwanrah ïa ki development bapher bapher ka shnong. Nga kynmaw ba ha kine ki ar snem la leit noh ngi la ïoh ban ïakynduh bad ki nongïalam shnong kiba rim ha kato ka por, ïa kaba ngi la sngewsynei ba kane ka stretch, kane ka wah kaba ïaid lyngba kane ka jaka kaba ki nongshong shnong, shnong Mawïong ki im jakpoh na kaba ki kamai lyngba kane ka jingsait jaiñ ha kane ka wah. Lada ka long kumne ka bneng, kiba plie kiba ju don ka lynti ban kamai lyngba kane ka wah, ka la don noh ka jingthut namar ba ym nud shuh ban wan sait jaiñ da ka heh um. Te ka don ka jingpyrkhat ba na ka liang ka shnong, lada ka don ka jaka kaba kham kyrpang ba kin lait, haba wan u slap ma kane ruh kan ym thut ïa ka kamai ka jong ki. Lada ka shit ka sngi ruh la don ka jingda kaba paka ba lada ka don ka slap ba long kumne ba ka heh um, kan pynjynjar ïa kito ki nongsait jaiñ ba kin shong ha ka wah. La don ka jingpyrkhat na ka bynta ba ngi donkam ban shna noh ka ïing kaba kyrpang na ka bynta jong kito ki nongsait jaiñ, khnang ba ki lah ban pyndonkam. Nga sngew ban ai khublei ïa ka executive committee kaba rim kaba la shim ïa kane ka bynta bad ka executive committee kaba thymmai ban pyndep ïa kane ka kam. ïa kaba ngin la lah ha kane ka step mynta ban wan ban aiti ïa kane ka jaka sha ki longkmie kiba im jakpoh na ban kamai lyngba ka jingsaitjaiñ ki jong ki. Te kane ka step ngi sngewburom ban i katne ka jingtei kaba la tei. Ngi ai khublei contractor ba la shim kane ka bynta ban pyndep ïa kane ka jingtrei ba ka long ka jingtrei kaba biang kaba bit. Ba nga ngeit skhem ba ki longkmie haba ki pyndonkam ïa kane ka jaka naduh mynta ka sngi, ïa kaba kin, kumba la ong u rangbah shnong, kin long trai ïa kane ka jaka da kaba phi sumar khuid ïa kane ka jaka. Namar dei lyngba kane ka jaka ba phi lah ban im jakpoh. Khlem da don shuh ka jingpynthut na ka bor mariang ha kine ki por ki ban sa wan, ba lyngba kane ka jingdon ka jingïeng la lah ban ai phi ka la, kan ïada na u slap, kan ïada na ka jingshit. Bad kane kan dei ka jaka kaba phi kin im ïa ka jingim ka jong phi namar lyngba ka jingkamai ka jong phi, ka jingsaitjaiñ. Nga ka dei u briew ba pyrkhat bha shuwa ïa kaba kumno yn pynim. La ka dei kano kano ka bynta, baroh phi tip, shuwa ba ngan ïaleh MDC, shuwa ba ngan ïaleh MLA, nga la don ka kam, nga la don ka kynhun kaba ngi ai kam ai jam ha kito ki por ba haduh mynta ruh. Te ym tang kata, kam kut tang kata, ym lah ban ai lut ïa baroh, ngi dei ban wad kat ki lad ki lynti. Bad da kiwei kiwei ruh ngi lah ban ai kam. Kane ruh ka dei ka jaka kaba mynta ka la long kumba ai kam ïa ki longkmie kiba don ha kane ka shnong ba kin im lyngba ka jingkamai. Te shim kum ka dei ka jaka trei ka jong phi hangne, ïa kaba phi la lah mynta ban pyndonkam ha kane ka por kaban wan, la ka dei mynstep, la ka dei mynsngi, janmiet. Bad ngin sa ïakren bad ka bor shnong ba wat mynmiet ruh lada donkam ba ngin buh ïa ki bording kiba lah ba kin nang lah ban trei wat la dum ka bneng ruh. Namar dei lyngba kane phin sa ïoh ban pynim ïa ka ïing ka sem ka jong phi. U Blei un long ryngkat bad phi, U Blei un long ryngkat bad ki nongïalam shnong kiba don ka jingkitkhlieh. Ban bisi ïa ka por ba lah ban leh, ïa ka kam ba lah ban leh, ïa kata ngin ïathuh ryngkat ryngkat ki nongïalam shnong, nang ban lah ban marang ïa ka roi ka par ba biang. Shnong Mawlong ka dei ka shnong kaba ngi dang hap ban peit shuh shuh. Ngi dang kam shnong, ngi skhem ba kane ka term kaba nga dang don kum MDC, ki bynta kiba ter ter kiba nga la don jingpyrkhat na ka bynta ban pynthei shnong Mawlai kan nang don beit ha ka jingïaid. Ki nongsaitjaiñ Shnong kiba don ryngkat ha kane ka por. Ba U Blei un kyrkhu ïa ka kam kaba phi trei, phi trei ka kam kaba bha tam, phi trei nangta da kaba phi pynlut ka bor ka sor ka jong phi, kamai ki sem. U Blei un kyrkhu ba lyngba kane ka jaka nang kiew kamai ki.